kublai pi baro na kerteng Muhammad Muhammad mat kumui na kinong sementa na kersan pura halor kani kapang kejeng ajai kepaki kat to kani ngut ke punternya kejat brio bala pelong da ka susu kol sel ka HYC sen kemi ni kong ni sya be ngi haban susu sya barak ba ajai kepa ni ai kejat celai mai kha hoi ni buromi la kenyaka rengi haban yokor ya ka kemi ka thamai ka longkor hi barok kowe susu da ka banga ajai kepa nyaka kinong kanya nga kum ukur kujat jongki hi rengan ne an sabet kumukun kha jongki serta da ka ba ajai kepa haka jakasi para arkemi ngi kelalom no kum si para kha bada ka jakasi para kha pat ngi kelalom no pat kum si para arkemi kum ta ka jing ajai kepa ka pen kelak hongpong lut ya ka rukom khen kor khen ka ukasi ka bala hiar pateng na du kulong kuma bat kani ka wara khamtam ya ka song kha song man ka basan haki pateng banwat habangi phai susu hakawai pat kalian lara don ka song kha khle kata nalor bok pa umdei lupa kasi ban ai li jat pa ka jai beri kala nang rit bala da ka song kha khle kadang bun kadang ya ki por kan lamru syaka jingdu jat no jong ka jai beri bor kawai habadan kum kani ka song kha khle ya kanu kanu ka kur hakanu kanu ka sno ka ap ya ka jingma ka bakrau hi ya kata ka kur bad ya ka imlang salang meru bad khamtam lele ya ka senchar kata ha ka tu ka snong hi bor kawai kumba kalong mentahi bun kilong kami khasihi ki bari bakeduk ki kit ki ba ki pendap penbiang ba ki penhe pensan hi la ki khon walau kpa wala phet kumta ka kami ka di hok banyo ya ka kur ka jai namar kani ka pen khlan ya ka jai bri hi baro kawai kintang ya wai kat ba baro kiri setelah ka perthai kidang ya kun ban pen ku por ya ki kenthe ngi kum ka jai bri ngila don upa ya kani namar kita ngidi ban so sarong bat pen khlan chuchu dak ba pen ya pensa ya kani ka jinglong kerpang ha kar kom khen kor khen ja chungi pateng la pateng tang ni kini ten khendiat ngan pen kut no khublei sibut